Ni. Apa so Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Wah. Tadi ka ayam sok plum. Bat miah ong, bisa ong balak khai miah por sok plum. Tadi sekha chung miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but shispa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Meghalaya School Welfare Development Association haka kanriu tarik jemang arjar arpun riu. Kalalum yaki nong peniait school bakentup yaki principal yaki president bat ki secretary jong ki school managing committee na ribhoi bat na East Khasi Hills district ban ya theri tai halor ka jing terwa jong ka sarkar ban ai yaki lat jing yarap. Ha ka jing ekran bat ki lat pathai kubor ondala wai ka jing yalang ka balalong hanong ba shalong. U President Jangka Association uba hamar bamut marbanyang ulaong bagi school secondary but higher secondary haga jala barok kawai ki don tang sihajar saus pa atali but ka jingya sa jongki nong peniat school kalong baka sorkar kan ajing yarap ya ki nohikai kum ka grant and aid scheme khnang ban penduna ya ga jing pep school siteng por jongki khna ondala poi haga kerdan secondary but haga kerdan higher secondary. Ulaong ru shushu baga thong jonga kanhon hi barokaway kalong bagi school ki bayo ya ka grant and aid scheme na ka sarkar ki dei ban penduna no ya ka bai school but kim dei shu bandang shim ya ka bai school ka bahe mata kasni ila ya khot ya kini ki president ki secretary ya ki master principal to school joka iskasial bari boy kamtam ki to ki bakhlamuan na ka meeting ka pladap ka bagi along ka si baar de mata kasing ai lat yang yakini bakinwan na ka pentaban ai ki ai jibut ki joki de kitu ki pelaya poem mata kasing ki la ya ai na ki jumut ki joki halor kene ka mat ka ba ilabu aka memorandum kata ka peningkong ka bade na ka penta ka grade e segi secondary but higher secondary de ka ba arpat kat kum ka memorandum lai ka bede bet ka issue joki ni ki SSA school ki bakhlap IT ya management jaka sarkar lani ki kam bede ki ad hoc school ru de halor kan ka bat ka padikong suka kan kan mau ya ka ka ba mangi la de ke du ki ba restaurant ha ka meeting ka la lok ha ka ka south rik mentau benai ha ka ba na ka leju ila ai ya ka assurance ayam ni ba ka sarkar kan pendap saya kali ka thong kata ka dei na ka benta ki secondary but higher secondary di halor kan ka benta mentang ila ya keren ya tai ka ka bangi di ban ai jimut khamta ma ki meeting ki ba commissioner secretary usakhat na ka benta kan ni hadin berada finalize kan ka draft scheme de na ka lang jongi kum ka asen kwa ba kan ni ka granin yes ka banwan kan long ka ma ka dur ka ba nila ken ban ai ya kata ka jingirap ya kinoi kai ki peladan pagi school kata ka dekan nongrim ka ba mangi kwa ka webat ka bakilai pen pau kam tam kini ki biawan na ki jaka ki bakam kundong kalong ba ki school na ki jaka na kundong bitep ki jengai ki de ki snong ki beret ka jik jengai na koi ka snong sung ka snong ka jengai di ki tu ki school ki tu na ka hawat ki khanar te na takadaw ki ini ki school ki penpau ki ambang ngem date ban pe ya ka ta ka enrollment ka ban biak kum ka ratio ki jaka sor ndre di ban consider ya ki palada ka tu ka school ka don la kum nu mo lai phongot chaneng sibu ka scan ki ka ba kinoi kai pat ki di ban don kum ba don kam la ta ka de sawut de sangon na ba ka ji kai po school di pisu tu ai la da da phi kai sangot ne lai phongot ka jo deki kwa ba ka sarkar kan consider khamta me ni ki jaka no kandong pam da de ban pek than ya ka enrollment de la kum no pat kam de ban duna ya ka life ho wot ha ka secondary level te kawai pat ka be de ka performance ka ba ngila ekran ri ba posto ni la ong ba nim da la e ban chupet ba kita ki school ki de ban genjo be ya ka 100% chanang namar ba ki di school ki pampat yo e ka jingerap kimpat la ban bu ikonoi kai ki babiak di kumta ka performance ki di school ka dang tuna dan nak le tu ka asan ni so ya be kata
dah ke bapak lang ya ke jelahi blok koi ke setiap blok koi bangin dem dapat tan nak kata performance jong ka exam ka SSLC ka HSLC dai dah ka to ka school ka dan ki handa ka dai hi banyo ya ka jingeram nabak ko mapitip ka norem jongi ka bangia pan gran es tak sarkar ka long ka thong ka de ka ni khana bak school ki la ban penduna ya ka bai school ki khana mo ni ngim da encourage tan ya bak ini ki school ki bala yo shim ka bai school ka ba he bakin dang ya dawa ya ki ka gran es nabaka norem ka jongi hi kwa ba ka puli puthi hi kan long ka ba yo jimen toy da bara namang yo i hanok kan dong ka long ni bak mi ki pa ki jenjar ka school ki khon anda kelas syong ha kelas 9 kelas 10 namar bak yap siu ka bai school ka ba he di kumta da kan ni ka jingerap no cho ka sarkar ba ka ba ai ka gran es kat pelong ki ki school bak yap keduna ka bai school ni nya ada bu ya ta ka thong bak ki school ki ba sim ka bu shu ya ka bai school nama balai ba ka sarkar kala karsya ki dikani kan yarap na ka ka drop out rate ka ba ni tip ba apabila ya tip baru patang ke makas haus pak ke school secondary ba ya secondary kidot kat ba LP BDP kidot kena ajar di ka rasio ka la ya pher bak lebak kata dak ki kena bun ki bab school la ka secondary ba ya secondary di halo ka di ka nongrem ni akran yang sarkar pakade ban bistan kai ka bangla akran menen ban ong ba haka isi menta ka di ka meeting ru ka ong kumjo kata ka lok ba ka sarkar ka di ban ai ka statement mo kumba ba presto di lakuna rengi nak renjong ilani na chief minister bakin pensyai ken ba ya kene ka kam kin pendap no lakun no menta kene ka financial year mo kene ka je kendu jongi ka asosian pat komisar sekretari ban pembiang kanang ya nei nak lang sarkar rukan ai ka statement ka pasai nak renjong ki bat ada ka sarkar ka de ka ni ka mak ka asosian la de pasongu lupa bat berok ka ber ka meeting bat kini ki bangin tang le tu ni sautu ya ka sor ka jongi ba ada ka sarkar ka le hi ki kin yai songu yak sarkar mo de kamat ka baar ka ba ila ekran haru ka de nam ta ki SSA ka ba kalok ba ko ip ba bon ki ki noi kai ba shong thai kim yo shu ban thap ban thung de ka ji thu jo ka rationalization ka de ba ha ko sarkar ka prakhat ni piang ai kata lada ka de ki ki school ki bam dot khana shu te kam soi ha hi de bani tlai se ka tu ka service yu tik noi kai ba pha se ki ba ki school de de ban de kata da ka ba su chi mut da ka be pen be school tendai nang ni akran hak school apa ka jala jungi ki affair ko ka school hidan ki school primary ki bangla batong hidan ki no hikai ka bahadu san got rumut mala ki kelas hidan pat ki school ki badan tak arut ki basyo gran nak sarkar ten ta kada ka hak ki school ki badan board ki no hikai ka nong rem ka jingkwa jong ka school ka long ba ka to ka gran ka bawan hak ka school kam de bantu nelek no stang se ki batmai da ka ba advertisement mai ka post lani da ka ba pha da ki we pat ki noi kai na ko ki school ni kwa ba ka to ka pisa ka ne ak to ka school khana ba to ka school ka la ban ai na ka mata ki noi kai ba lupa pisu tu ame kata ya ka jingket ya kit lang markat ju da da ngi kum ka asian ni ong ki noi kai bo ama ki khap su thu e ka nong rim ndai ki kwa be ba ka jim toy ka ron ta se ki ka hok ka chukki ngi ong kum ni ha ba piwa de ka hok la jong pide ba su thu ro ka hok chung ki wei na ta ka da pide ban priang ya ka jing penya jong ki management kan song ka management ju ka school tang ba kim dei ban pendu pat de ka hok chung ki te na ka ta ban pengklan chu chu ya kini ki school na du pre primary hi hadu class 5 namar batang argut ki noi kai ni kwa ek sarkar bakan ai ban extend ne ka gran NS ha kini ki school dia ka mentahi na try tang mentahi abangi dan ban pensai namangin dang ya biang next ginde sipo ka southwest ka west kasihil ba eastern west nang tu sipo Chancha Hills ba hadin jo kata ngin salik Sakaro Hills anum klat mo Hakaro Hills ru ini ki school ki lai ki hakini ki asnam ki sistem adab PUE ka YouTube ba kini ki no hikai hantai ki kanta pi ki secondary school ki bayo tangka science grad ki la ya grand hak tu baki tang nak drop jong science grand dai ya sam sawut modor babe nama chatai le ki managing committee la secondary chip ya di ka baki no hikai hak tu ki hable ka lo pat ya sam ya tulop tang na science grand ngada ka hiar ba ka performance pok karo health ru ngila ya pe hang niam ka performance ka hiar ba karo health kata ka de namar baki yo ek support nak sarkar hitang hatahi ya kata respon deputy chief minister dok sengi ladap
Grand Chai ba hapok ka jengelam jo Commissioner Secretary ngingin ya kenduk beropor de ngalong be pi ba mengakan di ka ban finalize ya kan ka scheme ka draft scheme ka bandap de mengikat ngingai tam tak tayo ni salah bani kenduk ya hakini kisinya ada plan kerja kenduk de kat komisi kran du Commissioner Secretary le se menta ka tayo banwat ilayu bani kran bani li jebut apa kan ban phang. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.